Kublai ya pi barok. Kane kadai ke Jingieid channel ngadai arki juk dakar. Menta kesngi ngawan rak syapi ya kawai kpoh tri kebakerting Mei. Tementa ngan sedang ya kane kpoh tri Mei. Kylleng sawdong ngan Shem haei kat pi ko Mei don shuh hasla pyrthei. Jingieid Jong pi ngam don kyntien ban batai yang pi khein Kum Mawlynnai. Naduh na kpoh ptiah. Jingeh jingjynjar phim khein phim diah. Kpoh bangadang rit pi sneng pi hikai bangan long udap shynrang uba phyrnai. Mei Jong pidei ki bleithaw pyrthei ba paka. Lynti ba pikwa ngan yaik nangta hakmat ke pyrthei ngan penpau pidei kanuksa. Ai ba kiwei kin sngew ba ke Jingieid Jong Mei ti don shuh ka pyrthei kandum barok shi-rta nga syepting te Mei ya kesngi ba pinjengai nanga. Kublai shibun.